ôi bạ phi te nga lai in nong te phi te nga ko ban buat ko ban kli phi te hato phi dang lai school ne kum no na phi dang lai kelas ayu ba to don bok ba phi nang dang lai school ban tre stom ya ka school phim de ban pe mo ba te nga ko ban ong ya phi te nga ko ban ong lem ki we khna ru haba don ka thong ya ka sap ka ba ublei ul ai ngide ban pendon kam hok ya ka te phi de ba phi menta phi ap masi mo ba ki masi jong phi ru ya bun pha ma te perlok ngakwa ban ong ya phi iwe ki bas ngap ini ka video ka jonga te ini ba peli batka ap masih bat kelas school la syong kelas 3 te ngakwa ba kiwe ki khnar ken long kum ne iba bat kelas school bat ka trestom ya ka kam dei ban jaitu no habal school re dei ban trestom ya ka kam te paisa hano ba amta pisa kenci nei tagal ajan chnong phai kenci pila ban i perlok nei de ka chnong kenci te ba te ngam don ai ban ai phi henre tang kan nga su kentu kan phami phi ba phinang tre stom ya ka kam phila ban batka rimasi kumne phi rimasi kumne phi de jong ki bro uang jong la jong bat jong ibrau kamu jong la jong bat jong ki we long jong ki we te long yo bai su ai benai kum tu nai snem no ba biang ba te don bok nomor ngi nong kendong te ong tang ban up email ru umla re ban pen biang bat kali skur te de ban tre stom bat kun khnang ban yo ya kaja yo ban skur khnang ban nom du re ka bela kasngi kanom kta re email pa ken na kapenta ha kalain ke pisa la da tre stom mat kun andre nga isnehi ya phi ba bat ka leskur bat ka ayu andre ngide ban long kum ne kum ki khna namar khna ma kalwe jong phi kan yai phnai te ba ngam don ere ban ai sim ngan ai tang kan ban kitbok e phi khnang ba phenang tre stom ya ka kam ba khnang ba phin ha ba su ai tang kan ne mo su ai tang ka tu su ai ba bok tang tu khnang ba phinang te khub le ba sa da nang chang ma sai ba ho sa nang di skur ba to khub le chibuan ba ta phide je ya jas imle to khub le ta ba ha sa nang sa bat ka di skur sa bat ka chang ma sai mai bhai phai la wei phai apai sa ro chubu no dadi bucho ai bat imei ong ai lang bat phiru ai lang bat imei ong bu lang na kamta jong phiru dala he sa le ban kam itu pisah mo ba to khublai chibuan te tang kini perlok kwa ban pensai phi iwe ba haba ngi le skuru ngi de ban yarap lam na kamta ime hayeng ban yarap ban ri jingri ban yarap ban tre ban rap ban ai te tang kini khublai sibun perlok ngasu ai jing yarap yu khna yu ne ba mar khnang ban ai sngop hai yu khnang bo un so komen haba yu man sim ken man tre kan no kam de ban sha i ben haba ri jingri te tang kini ki video khublai sibun phi perlok iwe tang kini sngop ha ban yarap like share dan subscribe video ki jonga khnang bangan la shu ban permit dak wi pat ki video ki bang kwa ban yarap na kamta iwe ha po kane kari kasi bi je jong tang kini khublai sibun